khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Mynta hangne nga ai khublei ïa baroh kiba don bynta lang hangne na ka liang jong ka AMSU bad kumjuh ruh kiwei pat ki dkhot bym dei na ka liang jong ka AMSU. Bad ngi ai khublei kyrpang ïa ki paidbah kiba wan sngap bad kiba ïa synrang lem ïa ngi na ka bynta ban ïaid ïa kane ka rally. Na ka liang jong ngi kum ka AMSU hi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewsih haduh katta katta. Namar ba naduh mynshuwa ïa kane ka ILP ngi la sdang ban dawa na ka sorkar jylla bad kumjuh ruh na ka sorkar India. Hynrei haduh mynta kam shym la lah ban pyntreikam ïa kane ka ILP. Hynrei mynta sa shisien pat ngi ïeng ha kajuh ka nongrim naduh ki por kiba mynshuwa haduh ki por kiba mynta bad haduh ba ngin da la ïoh ïa kane ka ILP ba kin da urlong haduh ba ngin da ïoh ïa kata ka stieh ba na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong ngi mynta ngi kyrsiew thiah biang ïa kane ka sorkar Meghalaya. Hooid ngi la tip bad ngi ba phi la ai ïa ka resolution na ka bynta ka jong ngi ha u snem 2009. Hynrei mynta pat sa shisien pat ngi kyrsiew thiah biang ïa phi ki baroh ki 64 ki MLA kiba ïeng ha ka nongrim jong u paidbah ba phin leit ban kyrsiew thiah hangtei ha nongbah Delhi ïa u Modi ji bad ïa u Amit Shah ji ba ki kloi ban ai noh ïa kane ka ILP na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi khnang ba ka pateng ka ban wan na ka bynta ka jingim ka jong ngi ki paid ki sngi ba ïar ngin ïeng skhem ha kata ka nongrim ba ngin ym lah ban shah leh donbor ha u briew nongwei lane ha ki mynder shi sngi kiba wan leh ban leh donbor ha kine ki sngi kiba mynta. JSU bad ïa baroh ki nongkyrshan jong ka AMSU ha kaba phi la ïoh ban ïa wan lang ha kane ka step ha kaba ka dei ka sngi jong ka jingïakhih kaba lai sien ne kaba saw sien jong ka AMSU. Bad ha kane ka por nga pdiang sngewbha khublei lang ïa phi baroh ha kane ka jingïalang ka bynta sngi. Nangne ngin ïoh ban ïaid paidbah da ka rally bad nangne ngin ïoh ban pynkut pat ïa kane ka jingïaid paidbah ba ngin shong khlaiñ mongor hangtei ha Lait Lawsang hajan DC office. Nga sngew ban ai khublei sa shisien pat ïa phi uwei pa uwei. Hashwa ba ngin sa ïoh ban ïaid paidbah nangne sha hangtei, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba kane na ka liang jong ka AMSU ngi la ïoh ban ïakhih naduh ka 30 tarik jong January jong snem 2009, kaba dei kawei na ki rally bah kaba ngi pynlong hapoh Madan Student. Hangtei ha rally ngi ïoh ban sakhi da ki 50 da ki shi lak ngut ha kaba ki paidbah ki la ïoh ban wan kyrshan ha katei ka rally, ha katei ka jingïalang paidbah. Kaba ngi ïoh ban pynlong ïa kawei pat ka jingïakhih paidbah, kata ka dei ha ka 13 tarik jong December jong snem 2009. Hangtei ruh ngi la ïoh ban sakhi haba da u lak ngut u la ïoh ban wan shim bynta ha katei ka rally paidbah. Bad ha kane ka por ruh na ka liang jong ka AMSU South West Khasi Hills ngi shim biang ïa ka sienjam haba ngin ïakhih pyrshah ïa ka sorkar ha kaba dei ka ban pyntreikam noh ïa ka ILP bad kumjuh ruh ba ka dei ban scrap noh ïa ka CAA na kane ka jylla jong ngi. Kumta ha kane ka por ruh ngi pynpaw biang sa shisien pat ïa ka sorkar jong Modi bad kumjuh ruh ïa ka sorkar jong Conrad ba phi dei ban pyntreikam noh ïa ka ILP hangne ha jylla jong ngi bad kumjuh ruh ba phi dei ban scrap noh ïa ka CAA na kane ka jylla jong ngi. Uno uno u bar jylla ha kaba u rung ha ka jaka ka jong ngi u dei ban pan jingbit. Kaba ar, lada un shong khlem ka jingbit, un shah beh noh lane un shah kem noh. Kaba lai, ka jingai jingbit kam dei ban palat ïa ka 179 sngi. Nangta kaba saw, ka dei ba ki non-tribal lane ki bar jylla kim lah ban thied jaka hapoh jong ka Hynñiewtrep bad kumjuh ka Achik kaba da kynthup ïa ka Meghalaya ka jong ngi. Kata ka dei ka aiñ, ka dei ka ILP. Ngi sngewnguh ïa ki 60 ngut ki MLA kiba la pass ïa ka resolution na ka 19 tarik jong u Nohprah 2019 ban pass, ban ïarah kti lang ban mynjur ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Ha kitu ki por ngi sngew ba ka jingïakhun ka jong ngi ka la long kumba 60% ngi la jop. Hynrei Mynta katba nang mih ki por, imat wat ki MLA jong ngi ki la klet noh ïa ka jingkordor jong ka ILP namar jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi donkam ïa ka jingïatylli. Ngim kwah ban ong ba ka ILP ka dei ka issue jong ka CoMSO. Ngim kwah ban ong ba ka ILP ka dei ka issue jong ka HYC, ka issue jong KSU, ka issue jong kiwei pat ki seng bhalang. Hynrei ka ILP ka dei ka issue jong ka jaitbynriew kaba ngi donkam, ngi lah ban don la ki jong ki jong ki lama. Hynrei tang kawei ka sur kaba ngi dei ban ïoh ïa ka Inner Line Permit. Ngi sngewtynnat ïa ki paidbah ha ki por kiba la dep ba ngim don ki paralok na Garo kiban ïakhun lang na bynta ka ILP, hynrei mynta ngi don ha kajuh ka thong ban ïakhun ban pynïoh ïa ka Inner Line Permit. Pynkhie ba sngewkhia ba. Ko Conrad Sangma, haba phi leit kylleng kylleng hapoh ka North East baroh ka state, phi leit canvass ban ngi dei ban long united ban pynshah ïa kata ka CAA. Hynrei nga sngewsih kum u Chief Minister, kum u men u leit pyni hero ïa lade, ka un para pat u leit kyrshan ba ong nga dei ka MP marwei na poh jylla Meghalaya, NPP party. Nga ai ka jingkyrshan na ka bynta ka CAA. Kaei ka dei ka jingmut? Haba hapoh jylla phi pynbeit ïa ka paidbah ba ngi ïa dei ban ïang tylli na ka bynta CAA. Hynrei ka para leit kyrshan napoh. Ka dei ne em dei paralok? Kato ka dei ka jingpynbeit ïa ngi. Lada phi kwah pyni shisha, ka don ka jingthrang jong phi ka baroh 60 ngut ka nongmihkhmat hapoh Assembly. Khie leit shong hapoh Delhi, sit-in demonstration kumba shong ngi hapoh jylla baroh ki seng bhalang. Pyni kato ka united jong phi. Khie leit shong, khie leit agitation ha khmat jong ka Modi, ha khmat jong ka Amit Shah. Pyni ba ngi donkam shisha ïa ka ILP. Balei phi burom ïa kato ka, lada pass resolution hapoh ka House baroh 60 ngut. Ka mut kine ka 60 ngut ka nongmihkhmat jylla Meghalaya khlem kheiñ, khlem ai, khlem kheiñ, khlem ai important ïa kine. Kam dei shuh ka jong ba ngin ïakren ïa ka jingdawa ILP ha surok. Kaba kongsan ka nongrim ka long ngi dawa ïa ki 60 ngut ki nongmihkhmat kiba don burom ki jong ngi, kiba paidbah u la pynkhamti khlem da kheiñ party ïano ïano, bad kumjuh ngi dawa ïa ki seng bhalang bad ïa ki kynhun baroh hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep ba kin lyngba ki nongmihkhmat ki 60 ngut, ngi dawa ïa ki ba kim dei ban shim sting, ki dei ban leit ban pyni, ban long serious, ban pynsngew sha Delhi bym dei ban ïa pynslem noh, ban pynslem ïa kaei kaba ka dorbar, ïing dorbar jong ngi hangne ka dep mynjur. Ki samla kiba ïeit, ki para ki jong nga baroh ba don hangne, to ngin ym klet ïa ka nongrim. Haba ngi peit, ngim dei ban shim ban ong ba ka COVID-19, ka khlam COVID-19, da ngi peit bha, ngi bishar bha, ngi i kumba ka dei tang ka bynta ban thep hapoh fridge ïa ki issue jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ha kawei ka phang ngi da peit ba ka issue COVID-19 ka dei tang kawei ka bynta ban pynsangeh ïa ki briew ban leit sha jingïaseng. Bad ha kaba ar ruh ka dei ngi kyntu ïa ki 60 ngut ki MLA ki jong ngi ba kim dei ban shim ba ka COVID-19 kan long ka daw ba ïa ka issue ILP yn thep noh hapoh ka cold storage, hapoh ka fridge. Namar kata nga sngewbha ngim lah ban ïa ai ap tang ban ngin ïa ai daw kumba ngi la ju ïa ai daw ha man ki jaka ïa ka COVID-19. Hynrei ngi kyrpad rit na ka burom, ngi burom ïa phi ki nongmihkhmat. Ngim dei ba ong ba ngim burom. Lada ma phi phi pyndep ïa la ka bynta, ngi ngin ïai burom bad ngin ïai burom kum la kren ki samla kaba. Kam dei ka bynta jong ngi, kam dei ka bynta jong ki seng ban mih sha surok, ban mih biang sha surok. Ka la dei ka bynta ka jong ki. Namar ki samla jong ka jaitbynriew ki la mih ha surok la la palat 30 snem. Ban ïakren ïa kane kajuh ka issue, bad ïa kane la pynkhamti ha ki 60 ngut ki nongmihkhmat kiba don burom kiba ngi ngi la jied bad ngi la burom. Lada ma phi phi shim la ka jong ka bynta, ngin ym donkam shuh ban nang ïa mih, ba ngin nang ïa pyrta ha surok na ka por sha ka por, ka la dei ka kamram ka jong phi. Namar kata ngi burom ïa phi ki nongmihkhmat baroh khoit 60 ngut, bad ngin ïai burom ruh ïa phi shilynter. Lada phi shim serious ïa kane ka issue, ba phin leit ban tied noh ïa ka jingkhang, ban ym ïa bargain, nga lah ban ong ban ym ïa peiñ bunsien, namar ha katu ka por mynshuwa ngi ong, ngin sa ap ynda la poi ka Christmas. Hynrei mynta ka la jan poi biang sa kawei ka Christmas. Te namar kata nga sngew ban ong ba ngi dei ban long rangbah, bad ngi dei ban pyni ka jinglong rangbah kumba long lem ha kiwei ki jylla. Ka dei ka jingñiewbeiñ ïa ka rai jong ki 60 ngut ki MLA jong ka Meghalaya Assembly, ryngkat bad kumjuh ruh ïa ka jingdawa jong ki paidbah jong ka Meghalaya. Lada ïa ki jylla kum ka Manipur, ka Mizoram, ka Nagaland bad kiwei kiwei ki jylla la ai ïa ki ïa ka aiñ kaba kyrpang ban ïada ïa ka hok longtrai jong ki rit paid. Hato ka aïu ban ai ïa ngi ka jylla Meghalaya ïa kajuh ka aiñ? Namar kata ngi dawa na ka sorkar India ba phi dei ban ai noh mardor ïa ka ILP ha ka jylla Meghalaya jong ngi. Lym kumta ngin ym shong klik ti, hynrei ngi hap ban mih sha madan ban pyni ba ngi ïai dawa bad ngi ïai pyrshah haduh ban ïoh ïa ka ILP. Shuh shuh mynta ngi i ha ka sorkar Meghalaya ka jong ngi ïa kawei ka aiñ kaba ka sorkar Meghalaya ka la dep shna, kata ka dei ka MRSS Amendment Bill 2020 ba la dep ai ha u Governor jong ka India. Mynta ngi i ba u Governor u pynphai sha ka jylla, sha ka sorkar. Namar kata ngi buh ruh ka jingdawa ha ka sorkar Meghalaya ba ka dei ban wanrah biang ïa ka hapoh Assembly, ban ïathir, ban ïatai biang ïa ka sa shisien bad ban phah biang ïa u Governor ba un ai ïa ka muhor ka jong u ba kan long ka state kaba ïada. Namar kane ka MRSS Amendment Bill 2020 ka don ruh ïa ki juh ki bniat kum ka ILP ban ïada ïa ki rit paid jong ngi. Ngi kynmaw ha kine ki snem ba la dep, ha ka por ba ngi pynlong kawei ka jingïalang kaba heh ha madan student, ki don ki nongïalam politician, naduh i Bah Paul, kiwei kiwei pat de, naduh i Bah Sanbor Shullai, iba dei u MLA jong ka BJP, ki ong ba ngin tied shaduh UNO ruh lada ka sorkar India kam ai ka ILP. Kata ka dei ka jingkren ka jong ki. Te balei mynta pat de ki ïa leh politik ïa kane kajuh shi kajuh? Haba ngi la ong ba ngin tied ïa ka jingkhang UNO, te balei kim tied tang ha Delhi ruh ka la suk ïa ki. Tang ha Delhi lada ki pynlong ka agitation ne ka jingïakhih hangto ban shong kmai mangor ha khmat ka dorbar kaba heh duh jong ka ri India, ka Rajya Sabha lane ka Lok Sabha, nga tharai ka sorkar India kan sngap ïa ka jingdawa ILP jong ngi ki rit paid jong ka jylla Meghalaya. Ngi dei ki indigenous people, ngi dei ki jaitbynriew riewlum kiba ki don hok ban dawa ïa ka hok, ïa kata ka dei ka ILP. Kane ka ILP ka dei kaban ïada ïa ngi ki jaitbynriew riewlum. Ïa ka jylla Manipur, ïa ka jylla Arunachal Pradesh, ïa ka jylla Nagaland, ki don ki indigenous people hangto, ki don ki jaitbynriew riewlum hangto, la ai ïa ka ILP. Te balei pat de ïa ki jaitbynriew Khasi jong ngi bad ki para jylla jong ngi ki Garo, ki don kajuh ka jinglong kum kita ki indigenous people, kita ki jaitbynriew riewlum. Te balei ka sorkar jong Modi, balei u Amit Shah u khlem ai ïa ka ILP? Balei u pynphai biang ïa kane ka resolution sha ka sorkar jylla jong ngi? Ki 60 ngut ki MLA da kawei ka sur ki la sign lang, ki la mynjur lang ïa kane ka resolution bad phah shaduh sha sorkar Delhi ba kan mynjur ïa ka ILP. Tang ban ai ka sign, ban ai ka ILP hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Dei pynphai noh. Ka mut kane ka jingpynphai noh ïa kane ka resolution ka dei ka jingïuhroit ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Ngim kwah ba ngi ki indigenous people ngin shah ñion ha kine ki jaitbynriew ri heh paid jong kiwei pat de ki jylla kiba don ha kane ka ri dkhar. Kata ka dei kaba ngi kwah. Kane ka jingpynphai ïa kane ka resolution ka long shisha ka jingïuhroit ïa ki jaitbynriew jong ngi. Haba namar ba kine ki MLA ki represent ïa u paidbah, ym ba ki represent tang ïa lade, ym ba ki represent tang ïa ka sorkar. Hynrei namar la jied ïa ki da u paidbah, la pynjop ïa ki da u paidbah, te ki dei ki don ka hok, ki don ka hok ban leit sha Delhi ban ai ïa kane ka resolution ba ka sorkar India kan ai ka ILP. Ngim kwah ïa ki kumba ong mynne ba kin leit Delhi tang ban leit ïathuh khana, ïa leit bam ja, ïa leit kai sngewbha.